Shibun ki brio kitip yo Thomas Jones kumukpa joga jaj ben Ri Khasi haka liang pule puthi bat ka jingyallum Khristan Henry tang Thomas Jones ladon ka wei ka Kynthei ka balong bynta ka ba donburom bha haka histori jongi kata kadai ka Nabon sawen ka Nabon lakha haka snong maumlu hasora haki por baka jaj ben Ri Khasi kadang sa haka jingngeit nyam tenrai kalong ga kena balaya rab daki missionary kamtam haka school mission hanong saulia haka bau pastor bat ka kurem jong u William Lewis bat ka Mrs Lewis kila ya ka jing hikai haka tega school ka Nabon kala yo bantip ya ka gospel bat ya ka jing hikai jong Khrist kala perkat bat ka mon jong ka kala hadu kata-kata bakala sim ya ka rai ka baklan ban pdiang ya ka jingngeit Khristan kadai tang maka kum ka Kynthei ka bala thau ya ka histori hau khanru tarik u Julai khat praspa sau pupra lapen baptis no ya ka Nabon hanong saulia bat kumta kalong ka Kynthei Khasi ka Nyngkong panlong Khristan Henry kalenti jingim jongka kamsim lasung kasya kano kasya kanto hakikur bat haka jaj ben Ri jongka namar bakala kalanyam Henry kanabon kamju eno satya ya ka jingngeit ka bakala sim kadang troi sitom kadang ya rengkat bat ke missionary bat kala long kadak jihikai naga bynta ki wei ki Kynthei Khasi penban kacing em jongka kalong ka balengkot haus nem kat praspa san ponyo tang hadin kendiat snem hadin bakala Khristan kanabon kala no hasela hakaput jongka ri sora tangkum taru kajing ya linti jongka Nabon kalabu kajing kan mau ka bakraw haka histori jongi kala long kadak bakam penpau baka jingngeit Khristan kamdei tang jong ki sinrang Henry ka deiru jong ki Kynthei barka jinglong tenrai barka jing shanya jongka kala penlong ya ka kum ka nong yalam Kynthei paningkong ha ka jingngeit Khristan Ri Khasi kumta ka Nabon kamdei tang ka kerteng ha ka kitab histori Henry ka dei ka dag jingshai na bynta ka jinglong Kynthei ka jingngeit bat ka jingkylla perthei jong ka jaj ben Ri dagani ngan perkuno ya kani cintu kana la episode tenan so bahasa like subscribe but share kani video kublai shibun